Menta perlongan wara HP ke kubur. Syak terbom ke paru umpniang jongka Amerika ha Middle East. Tong ini sengam. Kamba kilena opo tingka ka Iran kipha dekat drone ban terbom ya ke jaka umpniang jongka Amerika ha Irak. Ka Sabrin News, ka Telegram channel baling sya ka Iran Align PMF faction. Ka share ya ketika video hirtmah. Pani ka video ya ke jingjia hadin ke jing terbom. Ka bakarvet ya ke sarsang oil field. Ka badai ya ke steps ngi baar ha duhok. Kani ke jing hirtmah ka jia hapo chaman ke sub district jongka Amedi. Bud hadin da ke jing petai ka bajampa. Ka jing petai ka jia ha ka por kumbat nyau bejem step. Ha ka tai ka parong pniang jongka Amerika. Plempat dan jing tip EA halor ki bayap. Henry ke jing kelang jongka ding kawan. Naga jing kelang palat ke jing petai. Ki emergency crew kilapoi marmar ha ka tiga caka. Pantem ya ke ding. Ka HKN Energy. Ka company bapanya aja kani ka parong pniang jongka Amerika. Kala ada pensisya ya ke jingjia ha ke statement. Ke company ka ong ba ya ka kam lahapan sange swashipor. Hadu ban dapan bahapat ya ke tiga caka. Ka Kurdistan Regional Government ke pensyaba. Ka dega drone ke bahir tma. Ka Ministry of Natural Resource ke pensyaba ke jingar tma. Ka dega kam pentrim kileno. Ka pensyong nong rim ba ka dega jing tombor ya ke Irak. Ka jing terbom ke singi baar. Ka wantang si singi hadin jang ka weipat ka drone attack ha Erbil region jang ka Irak. Kani ka attack bakham haswa ka target ya ka Kurmala oil field julor jur ki pipeline. Ki sipai kimpat pentikna lada ka attack ha duhok ka connect neem bat ka attack ha Erbil. Ka sarsang oil field jong ka Amerika ka diga joint project ba operate da ka HKN Energy bat ki weipat ki company. Ya menta ka sarsang oil field ka benta ko ba 10% ya ga jing penmi umpniang ka baman ka sngi jong ka Irak. Hapo jong ka Amerika ya kani ka par umpniang lalong trairu da ka HKN Energy de KRG bat ka Sitamaran Petroleum Corporation. Ki local authority gedon haka high alert namar kadangnya ke jing tokit halor kani ke jingjia. Ka drone attack ka singi baar ka penmi ya ke jing kuslai jingmut ke bajur halor ka security ya ki par umpniang ha Kurdistan. Ka Sarkar Kurdistan ke kular banyada ya ki par umpniang na ke jing terbom ki banwan. Khubli Shibun Storyteller London Network.